Ka yeng kashari Meghalaya High Court hak arfu pratrik kalalingkan, kala ai da ka notice penken hukum ne contempt of court persya e kisan ngut kidikot nong penya jong ka Don Bosco Technical School Shillong, halor ka jingpen pra ya ka yeng school jong ka St. Anthony's Lower Primary School, hashwa ka jingsham ra jong ka yeng kashari. Haba penmi ya ka ni ka hukum hadien ka jingbishar ya ka PIL, ka kenhuan kinong bishar ka bakentup ya Chief Justice IP Mukherjee but Justice W Dingdo kalaong. Kum taru hashwa benshim rai ki weipat ki kam ki bayadei bat ka ni ka phang, gila batha ban ai da ka notice contempt of courts High Court of Meghalaya Rules 2013, syai ki bor penya jong ka Don Bosco Technical School Shillong, ki bakentup ya Segi Stephen Parapili, Arcadius Puwen, Edmund Gomez, Dionysius Fernandez, but Cyril Turkey, jong ka Don Bosco Technical School Shillong, 793003 East Khas Hills District, Meghalaya, kabala ban penpai biang hak arpasatrik rempang arjar arpasan. Ban pen iya ka daw balay bakim day ban syak penshitam na marka jingle persyak ya ka yeng kashari, da kabayadan lang hakasin syong bishar ka baningkong jong ka yeng kashari. Kenang banyada na kanu ka jimpen ken ya ka hukum basipor, ni batha bakam de syu badan kanu ka kam kabaya de baka jimpen pra jingte ne jimpen kala ya ka ni ka jingte jong ka skul, kabala don lupa tat hadu banda penmi hukum da ka ni ka yeng kashari. Kibor pulet kathan ki de ben pentikna bakin buat renti ya ka ni ka hukum kala benram. Ka yeng kashari kala kedoru ya ka ra jong kibor penya jong ka St. Anthony's Lower Primary School, kum ka jingle tam ka bajur wat hadian bala penmi ya ka hukum ha ka kendai tarik unopra arazar arpsaw. La ban kedo bay ka jingmudui Public Interest Litigation PIL, bala mudui da uba Raffle Wardry, lasdang halor ka jingkeno halor ka jingpenlong school ha ka ni ka jingte Assam type, kabadai nadu kapor ka jingsen syar ki paring, bat kabadan ya ka dor ka bakongsan ha ka history, bat kababiang ru ban penbena kum ka jingte saknam balarim heritage building. Kum taru ka yeng kashari ha ka hukum bakandai tarik nopra arjar arpasaw, kalabatha ya ka sorkar jela, ban lit jurib bat penlong ya ka jingto kit hapo ka Meghalaya Heritage Act 2012, ban IT ya ka kaipot sya ka yeng kashari halor ka jinglong kongsan bat ka dor jong ka ni ka jingte ka balarim. Ka kaipot bala IT dau AAG ke khan, ka pentep baka jingjurib baka jingto kit ladap ban penlong ha ka khatn riu tarik nopra arajar arpasaw, hapo jong ka teka act ha ka bala syam baka jingte ka dangsa kum baka long. Henry henne la pentep da unong asaj an jong school baya ka ni ka yeng school ladap ban pen prano. Ka benta ka bakham kongsan jong ka kaipot ka long baka ni ka school ka ba phai kmat cha Don Bosco Square, ka badan ya udur mot jong Don Bosco. Ka pen iya ka jinglong bala rim jong ka school, ka Don Bosco Square ka de ka jaka ka bakongsan, bat ka ba pau kmat hapring ki patba hasor Shillong. Nalor kata kat kum ka kaipot ka ni ka jingte kum ba kalong, kampat hap kertan ban ithu kum kata ka jingte saknam ong ka kashari.